ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Rymbai Shkenshynriah Sports Club Lahduh Jong kini ayom milekai Super Division Football League Third Kermenshla Contribution Trophy kabala penyai daka East Gentle Hills District Football Association. Kani ka nam Lahduh kalawan Hadien ba Rymbai Shkenshynriah SC kala Pynliem ya ka Sutnga SSSC ha ka jinga kun final kabala long ha madan ding chinrum ha ka khat santrik no pra. U Obadaya bare ula kalalong u namtam ha kini ka jinga kun ha ka ba lingba ka gol ka ba ula thep ha ka minute ka ba nyaw pulai kala biang pura ya ka Rymbai Shkenshynriah ban yora ya ka nam Lahduh minta ka ayo milek kai ka Rymbai Shkenshynriah dak ni ka nam job kan yoru ban mi khmat ya ka district ha ka Lempung Meghalaya State League ka banwan Yuan ni kapor ban ya tre rengkar bat pi tram bangla ban video ya ka football la kalong ni ka thai la ni ha ka jalahi baro koi bat ka kermens kam lan ba ka ni ka football league bla pelong da East Gentle Hills District Football Association kin mi born ki players ki ban mi khmat ya ka district la ni ka jalahi baro koi bagai skam lamba ka ni ka league tournament ki babon ki mi ki player kham taman ta le gira pkhre ban kedan ke chup khre ki babon ki tournament kata kalong la chamsnam abrai ban kong kandon ka Meghalaya Games ban ka football ru ka dai in way ki discipline ban ka football ki pelong kre ka ondon in team kumjuru ngilapin kre ya kre ka Meghalaya State League tournament which roman kasnem kumjuru kandon kan Santosh Trophy hangthi pojala Arunachal Pradesh ban kita kimilindi balamba kili blapulong daga district sport association kinmi bon ki player ki bakin side ki bat tibet namar kat bagai ka phai ngi ngim duna ka sabapong bagjing tibet hagi lekai football tenak liang ki kom ka MFA ngi semtem lamba ka district sport association kumno pa pha in player begin select player namda ka Santosh Trophy ngi kermens kam bagani the league kan se bon ba player nampok de dong thai ka jongki nak liang jong ka Meghalaya Football Association nyai mcmp ka district hamne ngi training kar ka bat phi bandam dio ya ka football ade ka thai bat kumjuro hagas dia hi Broadway abang kita rengkar ngeskan ngilaban yo berkait so jong kecil nyawa ya kecil ro yang ki wahet ki batip ki football the ju im hari ni kita ong ki East Gentle Hills mango ko winner ko pemi hai kita ki players hati club ki wo pero per ju ong ni kita nyaw nu ko tu yang ki club ho yang sor shilong ki wo em ki no East Gentle Hills and kita to mango ko winner ki ju sao sorong yi wo ki players yang ida pugi betai wo pero per hare ipem huni wo kun kini ki football ki do pon Meghalaya meni ki club pon Meghalaya ikwa yo wo ha ki ngi India wile go ya world cup to ki player yang East Gentle Hills ka ichi bentalang ki kita to jinga no le yang ba le yang ilang ro ibi pe nete daw men no jing kembali ki jing restom yang pi ke contribution ke yang pi bar khamtam ke jing is nyang le yang District Sports Association but the District Sports Football Association dia yang ngai skema ki player yang ina kucu ichi khmat